Kinoyalam ka Khasi Students Union KSU North Khasi Hills kila IT hakalong me meda wadakar bat ki khun gikti jongka ye ka yeng bikila dat ban penchna hashnong umnget Ripoy district hakash potrik unailar kini kalong yeng menta kala yo ban shong ban sa aka yeng bethamai hakini kasngi IT ye kini ka yeng bethamai sha kalong me meda wadakar la don lang president ka KSU ba Ferdinand Kharkamni oba Lester Nong Ben ba Lawrence Carling do rang ba shnong umngen kidukhat chunga KSU nagi circle bat unit ka them Ripoy kumbanya thu lingkon kini ka yeng jong kong meda kalasa kongreng namar kam don bor shu ban pendap yaka haba kinoy lambat kidukhat ka KSU kila UI kini ka apot jong kini kalong kami kila lum ya ka jingyalang bat ya mir jingmut ban yarap bat kershan lem ya kini kalong kami Lingba ka construction committee jong ka KSU rengkat ka jingkershan jong ka senjuk kinong train mystery na umsaw nong karai circle kilala banchna penbahaya kini ka yeng hakash potrik nailar layo ban IT kini ka yeng hakani kalong kami pat ki khun ki kti jong ka da ka jingkemen kalong kami medawat kar rengkat ki khun ki kti kila pediang da ka jing sngongu shikat dei e ikinong ilam bat ki khot jong ka KSU pediang ya i kong meda wat kar Soba kani kajing IT kajungi kamang kabaret pension yaka kumkatak jong kajing solet kajing yatali kajungi para khasi buat ni scam ru kani kajing kajong pi kim sami bapirong sepo setemi ki klur unta kali baca berwi brokwe angke pok kedua yaka ying kajong pi .com nang ya im pon pret kulisyukur Rong sama pi, rong pi. Supply. Ini apa? Spet daw sa pamit mo. Ay. Nungko pa nga sa mo da bulay plinti kala tinti ipi ban ai kamet ka bakoy bakia ipi ba pin tre kambaha iki jong iki kam baro ai bulay pi baro ai kelum bulay pi baro la ai so hai ni para dengi ni nakaliang dengi kay yung na ban pansnai i ne ban ai kajing dan kam jong i tang fisia pila ban ai ya kajing pansnai kan kaying kublay sibun ni pigara Kadai kapal khamslam ladon om dunai ya kasisnam ai kabang layo ya kajitip lemba kan kaying syakinong ilam jong ka KSU haba kapoy syaki skor kejungi kini noilam bersekemat ni hap yat lumba jong ka jingelang ka bangin hapen bet la kai hap em bangila ban senyang ini kaying bahadin ngila IT ya ka construction committee ka bala hap lang hapo jong ka nompo sikel kila yawat jingtip ban ngiyo jingtip ba kaying ka khamla ban pedap pat kum bayo ya takaskim Hari ini nam tuat jemut ingin nam ya kli ya takaskim hari ini pek ya ke barang kam ban yarap ya hadin kata sistem ya ngila iyo pat ban ya penbet bat nge sistem ban yo ban marabat hari ko mas pensyairu kam dei kaying ka bangila sna nadu pasdam hari kadi kaying tang bagi sumaramat tang khanjat hi bat kaba la ban pulong kum ni bat ngaso ka jikuble hi ka ya hi shakshnong kabala ailat yangi bangin yo ya ka benta ban no sniang hane ka snong ga joki kam tam hane ga ying ga jongpi bat koso ngasoro ban ai kublei kerpang ya borok kita ki perlok ki bala sniang syagane ka benta bat kam tam eru ya ki atli kita ki snat trekam ki blai sei na po jong aplala jom masniang nadu ka pam sem unit bat kumju ka omling unit kini atli ki snat trekam jong KSU ngai scam ba kinasang kinsadang don ki wepat ki longying ki ban ki don kam ban ai jingarap lang re ki don pat ki week snat rekam jong KSU ki masa sehi na kapla
kabakidon habaki yo ya kabenta ban senyang hagadi hakum kini kipor ban ngaso ba kane ka ying kaba kum utau ubenreu bodan hapua ojong sla pertheng udon kam ya kata kajingeda na uslap kajingeda na kaski buat kumjuru ya kajing songsuk jongi kumki benreu ngaso ba kade ya uwe ka hok bangin yo ya kane ka ying la ngide ubaduk la ngide uborspa bat kam tam na pet no ya ubam yo ya kalat ban yo ya takatrum ying bobiang Henry habangi layo pat ngide bostu habangi peniang ini kipaya ibu ini kaying hakano ko benta namar kadon kaying ladau ublehi umdan kata kajing la ban pet ya kajing lenti jong kata kalongying ula ban pun klem no eka da ka baki jumai ula ban pun kelon no eka da ka ba thero slap be da kler ne ka eryong Henry ngan ong yepi kalongying ka baskem kadi kalongying ka ba senyang lang om tang ya kaying ka jongka ban penipu peniping rewat sabar jo kaying ru ban penitenat ya kata ka imlang kasalang bagi niong karau ka kenten ka siong charity begins at home ada ngi pai la re plate jumut pa kumdong instang ha bagi ni arab ya kanono kaying ka bari sabar la da ngi instang swa na kaying kala jong ban ngaso ban ai jumut ha ne por bato kane kade kajing ya kundu lang kumne nama taji kundu jungi kalong kamde ko ngin IT dai kade kajing sok kumen ka jungi bangilayo bande telang kumne kumju bangin yo ban pendak ban marmot ini kaying Henry ka ka ba don kam ban yo jumut hani ko por kade kalong ying kalam sa ta kumne hadi karong li bat rong blue Henry kan pranai susu lamba ki khoni kiti ki baidon ma kide lawe namta ka time dan lane namta ka shnong jupi pat kham tam namta ka jai mri hi jongi nge scam la ibor ibadet ka bangidon ngidang ya yo ban pentulun ni ka kam ka jongi hoit ka terpeng ka ba la kham yau don ki terpeng gi ka khamlung Henry ha bangilom kum kini por idon kam ban yete lang kumju bat adang ka phai sui ka phang pat